Abangin sa sedang no yang ini kajing yaseng jang ini kapor. Ngayeng hang ni nakabanta kabalang Presiden Moro ki parmangai ba ye baro ki perlok ki perjor. Ngapdiang sengobhai pi syakni kajing syakri oblay ha kerteng kajong try pada unang prim jengi Yesus Kristus. Inong kren hapreng jeng kapor idai teman mesan jengi hi iteman mesan WM Ramsdam. Teman mesan nakabanta kabalang ngapan pa ku jeng sngongu ipi pelakloi ban pediang. Yang ni jeng penbet jong ka balang lang baka program komiti. Ban priang bat panlong pelakloi ban simen kabanta. Ban yalam ya kejing yaseng na dua basdang handu bawai no jongka. Badru ban yasam ya ka kubur ka tin ka joblay. Ublay un kurku ipi temenusan un kurku khamtam ka kubur ka tin ka joblay. Kabagin siyo sngaw naman ka por. Kalong ka bor nagabanta jong ilang baro kibadon hapo kaying ka joblay. Badru nagabanta giway kibala aban yo sngaw. Lang ba kibala aban yo sngaw bad yo i lang ba ka YouTube channel jong ka balang. Ngai ti ya kapor basa hagikti jong fitmansan hadu ba penwai no ya kajing seng. Ublain kurku ublain nak matagaburom jong amen. Kublai Shibon teman mesan Vice Chairman nya kebalang iblap diang subhaya nga bajang ilang baro siya kani kajing syakrilang kajing yoblay kaktin yoblay ka ongkum ni ali tungin yamani bat dem ngon tungin ya dem kho siw hakmat utrai nong thau jongi tungin ya duwai ngiai ngu ime ku kenrat namar me penla iki kejat ke betelot ke jongi ban wan kiu hakani ke ying ka bakhut ke jong me hakabang yo ban syakri ban mane ban pan kraw ya ke borom ke jong me tuisne ban pen kentang yakni ke pon naduk ke sedang haduk ke bawai no isu IT yakni ke baro hakakti ke jong me sim saldi ke borom baro pediang kijing duai hak kerteng jong jisungi pan amen. Ini syakri yoblay da kijing ruai ke ba arspa prapun riu kijing ruai ke ba arspa prapun riu kin sawan laba jingkirku kumbala kular utrai ayam syang pengat kin wanru bau nong pen im un ai laba jingkirku tiu laba jingkirku ngikirpat kijing ruai ke ba arspa prapun riu. Sawan lapa jengkelku kumbalaku laru prai ayam syong bingatin wanru paunong pening un ai lapa jengkelku lapa Jingjau jing isne la cuma tiu lapa ngikerpan ken sawan lapa jingkerku len sim kibrit ban pen geleng rilum bat rito ai ba uns lei umensin la ba jingkerku ngiwan jingjau jing isne la juman
lapangi kerpan Gensawan lapak jengkelku Angitu tejur atrai Mentangi terang bangi waju Lapak jengkelku doai Lapak jengkelku Lapak jengkelku ngiwan Jing jau jing isne ngajuman Diyu lampangi kerpan Gensawan lapak jengkelku Aduh ai mentangin man Mentangi pelabangi kedu Mentayu Jisu ngiwan Lapak jengkelku Lapak jengkelku ngiwan Jing jau jing isne laju man Diyu lapak kerpan Kajing puli na kakrin jong blay, kalong na atli ke benta, na shiti ke Hebrew kalong na basipho, bat kadakot ka baar baru na kitab jing penpau, kalong na baar kadakot ka banikong hadu kabasan. To nginyawan hajan dakadok nud basisya, hakajing skos kembaha kajinget. Bala senrai yegi dok nud jangi nakajing yetip lem basniu barbala saj yegi met jangi daka bakhuj bat ulapan I hanga yakawa basngur ko kajing im kabapernai kum umaulen kabamino nakakhet ublay bat kajong utaw kulang berat hapadeng kata kalenti ba jongka Bat habaro arliang jong katagawa ladon uding kajing im ubaseino yaki khat ar kijing seiso hala ubenai uda seino yakata kajing seiso jongka bat kisla jong utau uding kilong yakaban penkhia yaki kenjaban riu di kajing tem baro kan om longshu bat kata kakhet jong ublay bat jong utau kholang brot kan long haka bat kisyakri jong kini syakri yu bat kinyo I kakmat jong bat kakerteng jong kan long halor kisalang mat jong ki bat kamit kan om long shu kim dan kam kajing syai kasyarak lemni kajing syai kasngi Nabau try uba ublay un pensyai haki bat kinsen syar syaki bam jukut ki bam jukut tu ublay ungkerku yakabapuli nakakti na makho jung baru yakabasyak skor tengni duai hagi kijat ki jong me ko kenran ublay bokpa jengi ubah neng ngi pendem bat ki penret hak hamat jong me Namar ngi snguthu bangilong kinong pop ki bajat bat ki barem. Bat kalong tang na kajing IA kajang may kutay ka bapanla yangi. Bangin don hagni ka ying ka bakhut kajang may. Bat ngi dam bat ngi manas im tang ya may ubalay ubaday hok banyo ya ka burom bat kajingo nangi kikun kam tam kita kibla siuspa da ka dorba ka snam kajang may. Ngiay ngo yame ko kanran namar ke jingdan kat jang me bat ngi hakini katayo baro kawai baru hakini ki khat pratli kisngi ke belalik no jong uni ubanai bat ngi larung mata hakini kisngi ke bakhat kandai jong news nam ubatamai
Baring ay ngu imi ku kendan lamar ka jing alam ko jame ya ka jing im jongi. Oi teng yamat iki jing at pelung ha ka jing im. Ima iki eryong ki erngit ki bawan manten ju ya ka long ying long sem ko jongi. Baring maru ya ka jing kerku ko jong me. Bat melam ru yang isya ki jaka pelang ki bajai-jai. Kanungis ngongu ya me ku kendan. Namar me penyok pat ya ni kapor ka bakodor bakum ki khon jame ngiyok ban rung ha ni ka ying ka bakho jame. Ban ai ya ka jingu ban ai ya ka jing syakri. Baru ban yo sngo ayu medan ban kren ha pedeng jongi. Ban geduai ko kra bait bamisne ban kerku. Habang idon sipor ha ka ni ka ying ba kho jame. Ai ngin bret no. Ya ka jingkit ki bakya jo ki dok nut bat ki men sim jongi. Habang idon ha ka ni ka ying ba kho jame. Ban habang imi na ka ni ka ying jame ka trai. Ngin yo sngo ya ka jing met sting ki jong me. Try ngidon hari ka ying jek bakho jame. Ibedan la kejong ke jingkit hala kejong ke ying ke sem ke joki. Idon ki bapang ki bestom. Idon ki bejenjar ki bekuslai. Idon ki banok ban sim. Idon ki bamdon ke jing yo song sok song sngai hala jong ke ying ke sem. Ban idwai ko tra jisu ya ke jek ben khia ke jame. Ya ki long ying long sem ke jongi. Ken mau ya la kejong ke balang ko kenal baba. Ha ke jing ya lenti jong ka ko trai baba. Ban pentelun ya kakam ko jang me halak ka jang kabalang. Baru ban kner ya ka jing syakri ba ka jing lap syakwi pat ki jaka. Tui se ban kerku ko try. Bagi ni ki project ban ki mission field ja kabalang ba ka bakalbu. Kandalong sisya ka ba seiso bat ka long ka jing kerku na ka ta buram ko jang me. Kerku ya ka wei pa ka wei ka rempai ka stan ko try. Apdeng jo ka jing yak sa jang ikum ki khoj me ban syakri ban mane ya me. Ban le ru ya ka man ka ba khoj me. Ngi telot ngi suai ngi duna ko trai ngi don kam ya kejing ram dia kejing kersian jame kerku na ru pastor belong nang yalam wakmat kerku ya ginong sarai baro kerku ya gi dekot ko komti balang ki balong kakti kaman keti kediang ko trai isnai beda ka ju kejing hen beda ka bor umen sim ko mi ko trai ngi nang la ban pentelon ya ka kam jame kat ban benang ibet ban pensa ngi ai baka balang jame kalong ka balang ka bayeng scam ko trai ka balang ka balayai pen khoj barabor kalau ke balang ke papen kre ya ke jengwan syau no ke jeng me ya laki jong tuis ne ban kerku ya ke jeng long jeng men sim jeng ko trai bahkan nam sakut haju ko trai jisu ai ba ke jeng long men sim jeng ko trai kanang yai san bat kanang yai roi ker hairu bahkan nang yai long ru ka sakhi nakap tak puram me kerku ya ke ni ka por habang ya man syakri me kerku ya ke ni ke jeng poli ka tin ba im ko jeng me kerku ya ke barok bangin sio ban pendap ru barok ki long nak tak buram jeng me Diang akrat be kijing duai jing kerpan. To map to klet no ru ki pop ki rengkang jang ki babon. Idem ki duai ngipan ki ni baro. Haka kerteng jang uji sebelum try. Mentas do bam jeket ru. Amen. Mentangin pedang yi kijing aingo. Bad ha din berada pedang yi kijing aingo sobha ban khot yai we ni ki khot jong komiti balang imstar estong ni ban ai ban pegentang yi kijing aingo. Naduai. Ablei bau pa jong i bahab neng. Kumne kun ra ngi wan ban dem hai kijat ke bakhu ke bagantang e ki jong me. Agne no pa jong re ka sngi ba krau ka si ke jing job thiau ke jong me. Ye ki bo jong jing dum jong ka prathai. Baro. Travi ngi ai ngu e ya me ya ka jing don rung kat ka jong me lembat ngi ko mu pa jong ka balang ka jong me. Ki khun ki blo sus pa ki jong me. Ya ko me lo pen la ya ngi bengin mi na gi ngi sem ki jong i ban wan ban rung ka ka ying ka bagantang ka ko ye ka jong me. Ya ka ban yo ban syakri lang ya ka kerteng ka blon bore ka jong me. Travi kat no krau ka jing i ki jong me ya ngi. Ya ka bang im la ban su thu sem phang ha ka jing im ban ja breu ka jong i. Abang yo ma dia ka jing snei ka jong me na ka we ka sngi syak we pan. Trabi ai nguru yang me don karu lembar la ka jong ka balang ka jong me. Na ka we ka por syak we pan na ka we ka snem syak we pan. Na ku kur hai ya la ka jong ka balang ka jong me. Age bun sertap ki jong ka. Am tam hi kam ki ba krau ki jong ka. Ya ban pria ban pentelun. Ika kam ka ba kentang ka jong me. Hala ka jong ka balang.
Rabi gumne ka por ko kunran. Hangiwan ban syakriya me. Bangin sayo sngoru yo khubor leng bau syakri bokordor jong me yo ban sayo pensngau si phang por ka por ko kunran. Ablay snai ra men kerku pen kentang ma me yo sentor thule jong lo jong syakri jong me. Abagai baro kan long ra ka jingyalam ko jong men sima ko jong me. Wen kren pensngau leng bagak tin ka ba im jong me. Rabi ye snai ger khuru yang i baro kumu pa jong ka balang jong me. Yo ban yo sngowan ngap ya ka. Bar habangin mi na ga ye nga pagantang jong me kan long ka jing ger khu bar kan long ka jing am sim yang i hawangi syakri. Ngiyaro ngi penron burom ya ger teng ka bakraw jong me. Rabi kum ki bangai ki jong me. Habangi mi na gi ye ban wan syakne ka ye nga pagantang ka bakhoy ka jong me. Ngiwan raru khendiat ki jing ai ki jongi lari rakrau ku kunrat hagikti ki bron bor ki jong me ngi syania ngi buti karkhu ya ki ku kunrat karkhu ya kawai pakawai gakti ki balan no ku kunrat hagini ki jing ai nak pentaka kam ki jong me ai ba balang ki jong me kanang san kanang roi lang no benta ku pentri kam ku kunrat jing ai jong ki bangai ki jong me yang ablay ni ganggu baro damam no rugi pop gerengkang ki palat misyam ke jing im ke jong akunra nama gerteng kepadon bor ke jong uji sukre sutrai ngapah ni baro amen Hin peteng ya kejing syakri dan kembang syementa kejing ruai ke balai spa alai. Kejing ruai ke balai spa alai. O ngayo i kawa batut. Nakliar lum kalbari. Ya pop jangaban sat khuli. Degasnam jisuhi. O ngayo i kawa batut. Basat khut par ki pop janga. Barok ki dekhot rengkat bakakharos. Kejing ruai ke balai spa alai. Oh,
정야 야스노징 아이에 바벨라 그 소야포 도누 지수 종암라 사날나 스남 종부가 야이두 웅아요이 가와와툰 바살굿바 기복종아 웅아요이 가와와툰 바살굿바 기복종아 Ha kabading kong benpau kajing sengungu kajonga yo blai ubalari penim yanga bangala banieng kumni hakmat jongpi ki khun jong kabalang ki badon balang hangni bat ki weiru ki parbangen ki badon hakiwe pat ki balang handai ki bajuan barbor ban kersyan ban syakri yo blai hakade ki ying kabakoi ngaben pauru ya kajing sengungu ya ka program komiti kabala ibit kumyanga sa sisin pat ban pentenrong ya ni kakam kabagentang habangan yalam baru ban sam ya tin kabakhut kajong balai barabor habadon kenu kajing bin kre na kapta kajing kren kajudon keni kajing tit bat kajing kende bat habaladep kajing kren kadon kajing hiar ba kajing sungsup mesim ban ngeduai bau belai un kerku yangi habangiwan hakani kajing seng ba habangiwan hakani kajing ka bakhu jong belai nginyo ban mat kabenta nakaktin jong belai ya ka bangla pensyong nong rim ya kajing kren hakani kanok pai sngi ngalasim nakakitab jong Ezekiel kalenang ka basau penyo bat kedkhot kabanikong bat kebaar bat ngan puli ya kini kidkhot bat ulalampat yanga syah kajingkhang jong kaying te hakmi ki kilami no napo kabalau kaying syamingi namar kakmat kaying kalalong syapang mingi bat kita ki kilatut na syapo nakaliang kabasya kamon jong kaying hakabasya thi nakaduan anda kumta ulalam yanga nakalenti kakardop kabasya tay bad ulayalam yanga barok saudong nakalenti syabar syakakardop kabasya bar nakalenti jong kakardop kababhay syapang mingi ti hakmi ki kilatut nakaliang kabasya kamon bat kapang pedeng jong kani ka khubor kalong kat kum katu hiblatho nakaktin jublai hak tu ka heading ki ki bapin khia nakatempul ki ki bapin khia nakatempul tengin derbai bukan ran ngidon hak ni ka kenta banyo sngo ayu meman ban kren ha pedeng jongi ha kani kena pas ngi bedon kam yalau jong syakri tangkum ka tendong jing pensawa patu kren ko jisu ba jemnut kiktin jang me kilong omso bat ai ba kani ka khubor kan yo ban kersyan yangi ha ka jing yal anti jongi ha kani ka snem ka bangsa ni su ai ti hakikti jome batu pendon kami ni ya kidok not jangi kota pengilaban pediang ya ka jing sisa ka ktin ke jong me persyan lalu jong syakit rai lang mame hasna nasyadin bana syakmatu pendon kami ya ka sentur jong ukut rai
Bat kajing puson ka do no jung baro kan long bla pediang hun hakmat ka khet jing snei jame ha ka kerteng jung ji sungi pan. Amen. I pastor lendans im ibla ay kikinten jingker khu kerdo haswa bangan yo ya kini ke program baru hakini kesni I teman basan ki bamla bandon bat ngi ki badan pat hakwi pada ki program seba nak kejong kebalang ki nong syarabi in ki badan hakini kejing seng ki dekat jong komiti balang ki belong ki nong kersan ki barat ba jong kebalang ya phi ki long tmi ki long pa ki ba kersan haki jing duai ki ba jar batru ki bakit bok kerwiang Yanga bangan keren hakini kejing seng. Bat rugi don ki khun samla. Iba ai ka khubor jong ka jingkit bok kit ruang. Khublai sibun nak ta jong phir kumjo. Ba nam ta jong phi ki long kmi ki long pa. Ki samla ba I ki balong ka lawai jong ka balang bat ka jai ben riu. Bat ki hep ki berit baro. Ai khublai phi baro haka kerteng. Ba thiang tam ka jong trai ba nong pen im jong I uji Yesus Kristus. Tu boleh jong ka jing suk on long ringkat bat phi ba ka jing syakri jong ya boleh kanang yai im ba kanang yai rehem nak ka wei ka sngi syaka wei pat kumbang lapen sngo nak ka basdang ba ka khubor ja ka tin jong boleh hakani ka nok phai sngi ka long ki ki ba pen khia nak ka temple tangkum ka lamprang habangi pet yau ni unong tho u Ezekiel ngalasim ya kini kajing tho nak kini ka common language version ya ka BSI ka lapan mi bat ngan pen sngo knang makan long kajing metoy lang jong I baro u Ezekiel unong yo thu lupa u syong usa ha Babylon ha kajing long merau shua bat hadin kajing kelon ka Jerusalem ha ka snem sanspa prapun riu shua ukris ka khubor jong u ka kren ya ki basyak ring mau ha Babylon bat kumjuru ya ki briu ka Jerusalem ka kitab u Ezekiel ka don riu teli ki benta ki bakongsan ka beningkong ka jingkhot u blei ya u Ezekiel balong unong ya tu lupa ka baar ka jing maham ya ki briu syapang ka jing bishar u blei ya ki bat syapang ka jing kelon bat ka jing benjot ke bansawan ya ke Jerusalem. Ka balai ka khubor jong Ezekiel kalong. Ki khubor na utrai syapang ka jing bisar jong u ya ke jat ben riu. Ki babun ki baban ben bat ya lambakla ya ki briu jong u. Ka basau ka jing bentengen ya ke Israel. Hadin ka jing kelon ke Jerusalem. Bat ka jing keluar ya kalawei ka bakham thamai. Kabasan ka khubor ka jing ya tu lupa sepang ka jing ya lek persya ya ugok ka bahenriu ka dur ba Ezekiel ya ka temple balapan bahapan ya ka jait benriu Ezekiel ulong ubriu uba ka jingej kala su thi bah bat ubayar ka rukom berkat khambun ki jing yo I jong ki wan ha ka dur ki jing yo I pau bat khambun na ki khubor jong u lapan pau hakadur ki kam ki bada ki dak ki shin ki ba pau shna u Ezekiel uban ya ki jingdon kam bat pentamai ya ka benta ka ba syapo jong ubriu ha ka liang ka tok nut bat ka mensim bat ya ka jingkit kli uwei pa uwei ubriu na ka benta laki jong ki pop upen benaru ya ka jingkermen jong u na ka benta ka jing pentamai ya ka jing im na ka jat benriu uling do kum juru kum unong istulpa udan ka jing sku tenat ka bakham kerpang ya ka temple bat ya ka jing don kam ka jing long phut kani ka long ka mat phang jong kani ka kitab jong Ezekiel ka jing itu pau jong u prophet Ezekiel ar phu san snem hagapor jong ka jing syak penengkang par leni kata ka jing syak ring merau hakapor bagi khun Israel kidon hangta hapo Babylon. Bat hakilenong ki basyakamat joga ni ka kitab Ezekiel kalenong kabasan hadu bapra. Ngei hang ni ya ka temple ha Jerusalem balasyak penjot namar ka jinglang pop bat jing bam hok
ki khun Israel. Mudur ya kata ke jinglong. Namar ke jinglong pom bat ke jing bom hong jong ki Israel. Bat ke jing bom su nyau je ki khun Israel. Lapen jot ya ke tempel ha Jerusalem. Ki briu jo ublei ki syak pensa kema keleng saudong. Ki badon ha katu geri ki syak pensa kema keleng-keleng. Bat ki tu bat ki bam don ki bam syak pensa kema keleng-keleng. Ki don hang ta hap deng jo ke jing jot bat ke jing pra. Kadon ke jing ijli ha ka tempel. Ha ka baka borom jong blei kalaken riak no. Ha ke lenong ki bakam syadin nado ke lenong ke basau po hado ke basau po pra. Ngin i hang tu ya ke jing itu pau ke ba ya ke jing kermen ya ke jat penriu Israel. Bat kata kalong ke jing kermen banyo ipat ya ke ni ke tempel ke batemai. Ke jingwan pai pat ke borom ublei. Berkata kalau ka jingkermen ya ka jait penriu Israel. Bani aingu yo blei bangi ha ka balang. Ka balang ngilaban ong menta kadang im bat kadang yeng ban sakhi yo blei. Bani aingu bakat ni kimen sim ngidang don ha ka di ka ying ka bakhu jong blei. Bagi dang i ban sakri yo. Bani sngolem ru nakam takwe pat ki dekhot jo ka balang. Kidon kilong kmi kidon kilang pa kibla no kerta caki kibamla syuk banwan caka jing seng. Hande ke jing angnut bagat jing trang ka mensim joki kalong banyo ban syakri ublei. Bani aingu ublei namar kani teknologi ka baka balang kal penmi leng baka ni ka YouTube channel. Ha ka bak perkat ya ka bakum kita. Bagi niok sngo ya ka ktin ka jong ublei baru bagi niok ban simetaru ha ka jing syakri. Bat kidon ki para bangi dei jongi ki batrang banwan syakaying jo blai hendrai namar ke jing hitom. Kidon ki badan hakiying kidon ki badan hakajak jing somar. Ki badan sabar jo ke jela ke jongi ru. Bat don ru ki badan peteng ya ke jing somar jo ki ke baman la kesngi. Bat ngi duai nakam ta kerpang nakam ta ki wei pat ki khon jo ka balang. Nakam ta ka jongki bakini ki ben menta kini ki thilli. Namar kidang don hakijing semua tenat jaga ni kebertai. Bagi duai bagi ni kesnem arjar arpusan. Kan kersiu yaki kum kajing yo ipau jong u Ezekiel. Baka tempel ke jong belai kan yo ipat ya ka burom ke batmai ke jong belai ke banwan pat haki khon jong belai. Kiban pendap ya ni ke ying ke bukho jong belai. Balong ka sakhi syaka ni kebertai. Ti hakmi ki kelami no nakapalau ka ying syami'i. Bat habangi puli yakin ki version na kiwipat ki jingtho hakakin pareng. Yakin ka kintin ying lapenon kam da ka kintin temple. Bat hakani ka common language version ka lapen mi shen. Lapenon kam yakin ka kintin temple. Ti hakmi ki kelami no na palau jang ka temple syami'i. Bat ngin kam ya pej ya kani ka kentin temple. Kani ka tenlong lani ka wa ka ka tenrai jongka. Ka ka tenrai jong kani ka telong ka bami na kani ka temple. Ka jingli ka bami ningkong golong. Ka kani ka Ka kani ka Barbor ngiju penerkam ya ka bat man la kasngi ngi penon kam ya ke bat ngesai sultanat yai pastor hai bai pendep ya ka sakramen ja ka jing penbaptis iong kani ka la ka long ka bangi penon kam ya ka man la kasngi rei habal pengentang ka long ka bor na ka mata ka jing penbaptis ka namar katakat kum ka tin jong blai ka yeng na ka mata ka jing kayeng nak benda ke jinggerku bat kayeng nak benda ke jing saiso omla banyo jing klam ko omla banyo jinggerku klam ko omla ro banyo ya ke jing saiso klam ko ka kat kum ka tin jo blai bat ha ke jing long ji men sim jongi ke ka ka thau ka thau yo men sim bakhu ha ke jing yo ipau jong u Ezekiel
kani ko katuj na ka temple. Ngilaban ong balay bagani ka temple kalong kabakongsan. Ngilaban ong balay bagani ka kalong kabakongsan kabami na kani ka temple. Bada ka ay kani ka jingyo ipaw jong Ezekiel habu yeng bad habalara yu siya kata kajaka haka temple. Bad haka testament ka barim. Ka temple ka yeng ya ka jingdon yung ublay balaki beriu ka tabernacle. Ka jingdon ublay balaki beriu hakata ka tabernacle. Hakasam ka bakhatsan ka dekat badingkong ong. Atrai uay unyo syong haka tabernacle jong me. Uay unyo syong sa haulum bakentang jong me. Kaduan kalong kajaka hakabalapan mi ya kasnam hakapor ba ulingdo uay ya kajingknya kalong kajaka kabakentang. Bad habang ipuli nagagni kaktin jublay nagani ka kitab Leviticus kalanang banikong kadkot kabanikong bad kabaar ko angkumni. Badu try ulakhat yo Moses badu lakren hau nakatabernacle kajingyaseng udong. Tukren hakikun Israel batu ong haki. Haba unu ubreu na pi uwalam ya kajingknya aingu hau try da umarat. Pinuwalam ken ya kajingknya jong pi nakimasi bad nakilang brot. Kani kadai kecik pendam. Jong uling do haka temple. Ban ai ya kejingknya. Ban saj. Ya kipop jong ubriu. Haswa kejingwan jong ujisu. Kejingknya jong kejing aingu bam. Kejingknya jong kejing penyesuk. Kejingknya namar kipop. Kejingknya namar kejing lek palat. Bat kiweipat kejingknya nakamta kejing aingu. Bad kumta ngi iba hakani ka temple. Kadon kata kajing pejiar ya ka senam. Ban penmi ya kata ka senam jong kimrat. Ban long kajing saj ya ki pop jong kun menriu kat kum ka testament ka barim. Haka kitab Genesis kelon baan kat ka baspo ko ong. Kawa kalami no na Eden ya ka ban ay ya kata ka keper. Mengitip ya kata keper Eden kalau keper kabasaiso. Keper kabakiwa juga kitu. Hakisnat juga kibaper-per. Bad kedi ketika ni ko kabaay jing im ya kata keper. Bad habangi perkhat ya kini ke jinglong jong kini keper. Bad ja ke jingdon jong kini ko hakata keper. Don ke jingmayan kabakrau ya ke jingdon jong ublay hakata keper. Bat habala syukur ya ubriu da usaitan. Ulah hab no bat ulah de no ya kata ka paradise. Bo haban mi no na kata ka keper kabadap da kejing saiso bat da kabadap da kejing kemen da kejing bahasda. Bat habula mi no na kata ka keper ke ikabja. Bat barok ngitip. Bo ubriu wahaban trisitom. Wahaban pen mi ya la kejong ko sep jong banyo ya kabam. Kumta ka jingmi no jong na kani ka keper hakaba ko ka ba im ka don udu no ya kata ka jingdon ringkat ka jong ublay namar klem ublay baro ngilong kimarau jong ka pop Adam mat ki im kiladu no ya kata ka burom ka baningkong hakata ka keper handai ublay ula penyok pat haki sasisin ya ka jingsuk bat ya ka jingkeman. Kajing yo ipaw ya ke temple da prophet la pendap ha uji Yesus. Bat lo ya tu luparu ya kani kaktin jo blai haka kitab jong usik haria. Haka lenong ke ba khatsau bat kedkhot ke ba pra. Bat ru ba uji Yesus ula kren ya kani haka gospel yo honest ke lenong banyo dekat balai pra bat lai pendai. Ngiyo i ya kani kajing pendap ya kani ka pada ketika temple kabalong uji Yesus putrai ulah kenjado ublay jengi ulah kenjado ublay jengi ulolong Immanuel ublay lembat ngi haga gospel Yohanes kelon ba dekat atwe atwar ko angkom ni kabamut uji su Henry Ukraine sapang ke temple ka met jong nomor onda lapan mi pat yo na kibiyap ki senran jo kilaikan mau boloong ya kani haki ada habu jisu Ukraine ya kani ki senran ki 4 sutu ba mau ulang
temple ka metu kalong ka temple. But anda habu Jisu ulami pat kisakat mau ya kani. Ka thamai jong kata ko kalong nasapok du jong kata ka temple. Pat ngalaban ong kabakat no kabasapok jong kadok nut jongi. Bakata ka thamai ka badon hapok jongi kaban kersoy ya kata ka kabaim. Kabalong ka kabapen kia kabami na ka temple. Katno kabajeliu kabadon hapok kidok nut jongi. Ni kan sulong kabaterkong. Ka revival kasdang nakibriu kibapenrit jeladi hakmat joblay. Kasdang naki kibarit. Baladangi pej tang ya kudu kusa juga jingmi juga sengi. Hakapon bagami men step hakapon bagadang syumi gemtu. Pin nampat ya sengo ya kajing sa jong katu kesengi. Hari onda kala kadang yeng nang yeng kesini kala nang yeng kala poi haduk kete ka climax lan ni hab jerong ya sengo ya kajing shit kajong ka. Kat bagadang hier kajia. Ka ka bakersoy ka bami na telong na pok du kasdang ne ki kibarit. Hakapor bagadang ham kena. Laju alam yang sesnong banlet syabri. Bad imama jangan ibla khalat no iong yang kumni. Baik ya kini ka ka bami na kini ka jaka. Bad ngini yan artat kumni lentel ti hadok bagi napoi sya ketika beri bad hak kapapoi ro gani ka bapin sei ka balong kumno. Bad ngakat mau ya kata ka jing ong jung iban ngalepi kata ka ka bami na kata ka telong ka berit ka di. Bad kat ba nang ya layat ku masiteng kata ka kalas nang maniar. Onda lapoi kamarum sa siteng kata layat kata ka kalanang kamhe. Onda lapoi kam serum kata ka kalanang nang he. Badi oi nga mei ya kani. Pada kata kepor ngam par skutu ya kata ka jing ong jong ya kata ka jinglong jong kata ka telong ka bami na kata ka berit Bad kat bakadang tu kadang krau ke revival kasdang na ki ke berit. Uji Yesus Kristus ulong utenrai katelong joko ke baim. Ti hakasngi ka bakhadu kasngi ka bakrau jaga jikawai niam uji su ula yeng bat ula perta udaong lada uno ru usul ai bok nuan hanga bok lundi jar obangit hanga kebalong ka jingto ki wa baim kinyatu no nagadok nun ka jong kat nu kalong ka basngo tiang banyak sngo ba kita ki wa ki batut na uji Yesus Kristus. Ka kitab jing penpau arwe ar kat ka ong kumni. Badia ka temple ngam sim lo haka. Namar utrai ubau belai ubadon bor baro. Batau kulang brot kilong ka temple jongka. Ka juga kitab jing penpau ar iwe ka ong bad ulapan hanga ya ka wa masngur ka ka jing im. Ka ba pernai kum umaulen ka ba mino na ka khat ublai bat ka jong tau kulang brot. Hapdeng kata ka lenti ba jongka. Kata kadai ka source lene ka telong jong kata ka ka bami ka benta ka baar ka bor jong kata ka wa lene ka bor jong kata ka habang ipuli kani ka kitab Ezekiel kalenong ka ba saw punyo ya ka bangalabu ya ka kanong rim bat kan pe kani ka dekat ka balai bat haduk ka basan ka ong ni haba uta ubriu lami no syapang mi ngi lembat usai tho hakakti jong ula tau si hajar pro bat ula peniat yang leng baki kile bakot hakimat so'la ula tau pat sa si hajar bola peniat yang leng baki ki kilakot hakok siu ula tau pat sa si hajar bola peniat yang leng baki ki kilakot hasingkai hadin kata ula tau sa si hajar ti kalalong kawa bangamla baniat leng ba bat kini kadi kajing tau jong tu angel ubayalam yau Ezekiel. Ula penyat hakata ka ka bami na kata ka telong ongko Ezekiel ya nang ni. Bad habo Ezekiel uslaman ya na kata ka telong ka bami na kata ka temple. Simlet kesan hakawa ka bahe. Ulas dang sywa na kabarit.
kumbang laban pi mene kumbang kami kesini nak barit joka barka poi ka climax lan ka bahe joka barka tingshai balong yu Ezekiel ru banyan bad ula penyan ling baki si hajar pro kani ke si hajar pro dan kiba khen kani kalong sanspa laipo mitar lani si hajar news pak put kalenter ka jingtrong ni sitai lani laban ong tang si 10 kilometer ka jingyai bana kata telong ke bami dan kata ong bala penyai sanspa laipo mitar lani si hajar news pak put bad ko kalpoi ha kani kamat sokla ha keten faring ong angkil kasinjam jong ka jinget kadai kabasdang nakata hakikam ki apostol nong bakat riu dekat balapui ke itu ini ke ke bangin le ong kita diberiu yang sungai bangi ki badan hakini ke jingseng sungai kaktin jong blai kadon man ong yangi kasinjam jong ka jinget ke jongi kalau man syak haka jingelam ke jong man si makut kani ka ka bayat ka bang kot tang ha kani ki tang ha ni ha khong dong la man ong tang ha ni hamat sola jongi kalau ka jingyan babun sin ngisa kut hang ni bat ngasngau dia ban keren ya kata bagi Kristen hakini kisni ngisa kut tang ha kamat sola ka jinglong jim jongi ka basakut tang hamat sola ngila ban ketrap kat babon hang tan nomor izin dong ti tang hang ni selak jat ti laban mare seni satai laban kiu biang sedin laban pet biang sedin namar ka jindong ti bahaba jindong kata ku kadon ka jing septing wat banyak saprang habai i katai bakalanang he bun kibriu ki phai dino habak yo i ya ka jingtre jo ka kam ko jo blai bakani kadan hakamat banang krau nang krau bun sin ngi sakut hakimat soala ki jongi ka siti ka banikong siki koren ka lanong bakat san ka dekat bakat kendai ko ong la datang hakani ka jing im hi ngilong ki bakermen hau kris ngilong ki bakordit tam na ki beriu barok lada kajing im jongi kalong tang hakamat soala lada kajing ya lanti jongi kom ki kestan kalong tang hakamat soala kadon ki igi ke bama yung ipai dino handai wangel jong ubelai ulai lampat yu Ezekiel tang hangta pat kumbang lapuri na kaltin jong ubelai ula penyat pat yanga ling baja kata ke hadin jo kata ke sanspa alai paulani hadin jo kata ke si hajar pro pat ke kalapoi hakok siu kalapoi hakok siu kani ka thau ya ka jing duai jo ubanget haki khok siu ke jo bat kat nungun kibi asngau ya kani kaktin jo blai kiba page ling ba ke YouTube channel kat no pila dem khok siu haki kejat ke jong pi kani ko haki khok siu ka thau ru ya ka jing im ka bangi shania hau blai haka siti siki Hebrew galanong maspau ke dekat ke balai pupra ka ong henry utau bohok janga unyai im da ka jinget henry lada kenran dadin ka mensim janga kam sngo bhasu ya hang ni ubri kam sngo thu ya ka bor kata ka ka bayat na sebok ka kejat jong lada ngi kenran dadin ong ka tinyu blai utra jongi sngo bha ngilapoi mentah nak mat sola nak ni ka angkel ke jongi mentah kelapoi ko hakok siu ke jongi bad ngilas dang masung thu bad kitu ke bejulek ciki lani skiwa haba kilarung hakawa haba ka kelapoi hakok siu ngi sung thu ya kata ke jingya jo jong kita ka koren jo ko ka badon hangta bad kamkut tangkata wa angel walai lampat sasi hajar pro bad kelapoi hasingkai kani ka thau je ka bor jong jinglong mesim hau briu ki ba khlan hau trai ba ka bor ka jing khlan jong ba dei andala poi ha ni hasingkai kini ki kejat kilas dang ban khi kom tu kilas dang ban kawe kom tu
Kalau sengutu ya kata kejingrak jong ku Bat kidan kapol bu kenduk ya kejat jong ha ketrai jong kata ku Anda habala tau pa diusa si hajar pro. Lapoi ha kata wa ka la syu wat ban jengi ru. La syu. Na khong dong ha kho siu, na kho siu ha singkai, na singkai le si ka bantam. Ka khmat jong Umyo isu ya ke baro. Bal habu briu lapoi ha kini ka stage. Lani lapoi ha kini ka renyeng ka jong At ko maong pol sa ki Filipi kala na masaw kot pakat lai. Ngalah banle ikini ki baro. Hau ta bo pencet bor ya na. Susania bai hau blai kat kabayalam kata ka koren joko kat kabayalam kata ka bor jong kata ko susah bai bandrok. At kita kilong ki preu ki bala slay daga bor sim ko. Ladangi im do sim tu ai ru bangin yat kat kum sim ko jong blai. Kebenda kebelai omla ban pensange ya ke jing tu jo ke nikawa omla ban pensange ya ke jing tu jo ke nikawa dan ya ke jing tu jo ke habangi pule hakikam ki apostol nong masau dekat bakan riu hado apo ngi hang tu habalakem ya Petros ba Yohanes ngi bagi senran uji su gila dap do mensim ko bagi layeng hakmat jong ke dorbar da ke jingslur bat habala berngem yakiban krenchu yakini ke kerteng jong uji su la berngem wat krenchu yakini ke kerteng jong uji su kata ke ke koman la ni ka hukum bat ke ke basngu tenan bagi tu ha dekat ke bar pau ong namar ngi ngimla ban kren yaki eru yaka bangilai bat ngilai osno mla shu ban se Bat kata kadika jing slay jong mesim ko. Haba pira ya ko haka kelat. Haba kamdon Bat kanum hodru sini syarut. Bat haba pira ya ko ka slay miar hadok sedrong pitang suki kum tu kelami hi. Klam kum num kaki kami hi ko namar balas slay te. Haba yan. Di senran jong Jisu kala slay haba jengi pimla ban persengap ngi. Namar ngi mla ban kren ya ke ru ya ke bangilau bat ngilau sngo gilau bat gilamat ya Jesus Christ amla ban stop ya ki mla ban pensange ya ki habaki syakri yo blai kading na ha ke Palestin ya Jisu ula penmi ya ke snam ka bakodo ju ke balami na ulum kalbari balaong ba au sipai habulasum ya ka krung jong ong ka tin ju blai lami ru ka bat ka snam lami ru ko bat kesnam bat kikam ki apostol nong ba dekat kesau ko bat la pendap yaki baro da sim ko bat gilai sedang menyakren hakwi pat ki thli kumbala ai kat kumbala ai bo ki ban kren kata ke diga bol ba mlaban pensange ya ke jing trei ke bapla ke jong sim ko ha ka jing im jongi ka gospel Yohanes lana basau dekat bakat sa ko henry uno ru ubandi na kata ka ya kabangangan ai hau unom sliang lanu henry kata ka ya kabangan ai hau kalong ka pukri ka ka pekersoy sa kajing empam jukut barbangid bein nilayat hakikat siu nilayat hakimat sala nilayat hakikat siu bat ngilapoi hak sengkai mana kesengkai kalau ya kekli. Balagladang lamat kata ya kata kabor jok tin jok blai. Bat amdan manuru balak ban khang ya pi. Bapin sakhi ya Jisu hangno pipidon. Kan slay bet ketu kaklat ke ka badan hapo je pi. Haba pipin ki tang kendiat ka tu no sini. Namar balas slay. Amla ban sange ya kini kawa ka betul. Kebasau. Syanu kani kawa ketut. Syanu kani kawa ketut. Nginu mi pek ya ka ka batut na kani kawa ka bangi ha kani ka pertai. Ngin nya ngam sakai bajeliu jo kani ka jingmut jong ka jinglong ka pakenjam sim. Kani kawa ketut sia kitu ki priu ki banok mensim. Kani kawa ketut sia kitu ki jing.
kiba nok mensim ngiem hagi giski haka baka jing nok mensim ke trei barba haki khun jo ka balang bat haki imlang salang bat laju ya keren ya ka man la kapor bat man la ka haki session kiba per bat haki jing elang kiba per bat haki jing seng kiba per sepangani ke jinglong jo ka jing nok mensim don kita ke don ke jing sitom kiba kim yok tia wat men metro ipa kena jangai bela khlat no idon ne kene ke jing sitom ba im ju yok tia taki bon benai ke don ke jing nok man sim jo ke jing kesem habakum kata ke jing nok man sim ke jing long jo ke jing sitom pet siki papang ki sitom ko bangla tuai ne ka sedang ki bamla panuan ji seng namar ki pang ki sitom kawa ka batun katut kita ke benok mensim bat siki papang kawa ka batut siki khun samla ki bayak sat hagi di kisngi ladangin pet tang ha kani kasnong maulai jongi kan no hajar ngut ki khun samla ki balong ki balanang ki balastat ki balabit ki balabiang ke jimpuli handai ke yok kam yok jam ka bat ka juat bat kalong ka subjek ke baju ya keren barbor ya kata kapang bat kini ka ke batut katut sekitaru katut ru sekita kijing ke baka kacing song suk song sengan kam non chu ki khun bat ki kimi ki pa kimi kendu ki kimi ki pa ki khun kimi kendu bat don we uperlok u oya kum ni wangami ben step na kijing trei bat ondalawan andalamit ki khun ki tia bat ngaong yu kumut ki khun ki he apa pilik trei bat babi tia wangam yo i yaki kedon ki por ke ba hadu kata-kata bat teng wat haki jing kisam jengi kawan kani ke jingno mensim idon ki khun ki bam kongu syu ila jong ki kimi ki pa bat nyai ngu yu blei bagi kum kapalang ki dong don ki khun ki besep ting bat ki bein bat ki borom ru ya lau jong ki kimi pa don ki long kmi ki long kpa ki bakul mar jingmut ki bakul mar jingmut don ki bam sngu hun ya ke ka bakila don ru pada ki besedap tang da ke jing sep ting ka sebayan dap tang da ke jing sep ting kani ka wa ka tu kita ki briu ki bamat kum ya kita ka baar kani kawa katu ceki jaga siap lani sekiri siap bangi tip habangi ong ke jaga siap lani keri siap kade ke jaga ke baterkhong ka hagar ber usmel kilamat ya kene ke jing terkhong ha ka biar siapa ha pakidon ha kata ka ha keri hlau kata keri siap andre ubelai ha kata ke jaga ke ba omdon satia ko buat bandi kata ko ke bakira bandi kelalut no Lalu belai ulah kerku ya ke hagar baju Ismail baju snow ya ke jing tuai jok hagar baju snow ya ke jing yam jok Ismail ya ke jing terkong jok ke jing jok ni ke met ke jok bat ke kitab Genesis kelenong apa we dekat pakai kendai ke ya tu belai ulah penmi ya kata ko dah kata ko pukri bat kelayo bandi bat ngi snow tu nomor kata kedau baka jaka ke baka ni ke risiap ke don kadai ke jaka ke ba omdan ke jing saiso omdon ke ru ka baim pilaban ong mentah ki don mentah ki jaka ki ba ki ding ki se ki plang ru ki lami badon wi perlok yang ngau ong kemta ong ani ngapet sisin wong i ba kata kari siap mentah ki lami ki meran plang bad ngaong yu kami ki plang kami ki ding namar bagadon ke kini ke ke batut kaya kita ke jaga siap bat cak jaga ke baterkhong bat haba kabaya jata ke donru haka ya kabor kabalai katu syaka duriau kabayap bat haba izgel uyang nang tam bat pet pujat on bud ya kata ko sano ke batut kata ko kaktin jo blai ke tu bakatut syaka duriau kabayap Dead Sea don ke kabayim hakani ke Dead Sea bat ke baim hang ta le si kila bandai tangki bakteria lani ki knyang jingpang kani ke Dead Sea dan ong ke jingtho bakalong ka duriau mulu ka balong shipho sha
ka jingdon jong kamlu ban ki weipat ki duriau ki badon haka bad haba pi hier hakata ka detsi lani hakata ka duriau mulu pin ngam namar ka bun kamlu bad habadon kanu ka jingmong lani ka jing ot jo kakti ka kejat pin su dap tang ka jing sat salang namar ka don haka ya kamlu don ke ru ka baim hakani ka detsi kani ka ka batut na kani ka temple ka poi si ka duriau ka bayap ka benta ka pesan ka don ka bor ban kala kani ka ka bami na ka temple ka don ka bor ban kala shanu sa ka bakani ka tut shanu ka bakani ka ka tut ong ka tin jublay hakani ka dukhat ka banyo kimi kiding nasa kadiang banas kamon hakabako katuit nang ta kimi kiding na bor aliang kalinti na Jericho siya ka Dead Sea kalong kajaka kabatalkong bat kabalengki bat kabamsay so Henry habakataka wa kami at hakabakataka wa katuit siya kataka jaka long makimi gini kiding bat kisin haka jinglong jing ima kabaka jamasim kujongi kini kiding kimut ya kini kiding kibangi I bagi mi hakini ki snong kujongi dengan sim kat kum kajing ruaisam kalenong benkong dekat balai ti unlong kum uding balatung harut ki wa ubasai la usok halaka yom ubakaslaj ukam telorno at ke kabaule kan manba shanu syak bakini ka katut kimi ru kidok ka kadukhat ka baprak ong kata kadon ke ka ba bat kadon ke ka ba khi kadon ke ka ba bat kadon ke ka ba khi kani ka ka batut kadon ka baur ka ba phala sya ke jaka ke ba nok man sim kan pelait aga jing nok man sim kan ben khia ya ke jing pang jing hitom jangi kumaki senran jong Jisu Hapagila yoban diang ya ka bor jong mensim makut. Hapagila rung siya ka temple gila ya kanu yo briu bat ko halenti. Bat kiyong nga rupa bat kaksiar ngimdon. Rai haka kerteng jong Jisu tu yan. Utau briu bat ko uyan. Don ka bor ka jingbin kia haka baka kabami na ka temple kayo ban rung hakidok nut jongi kum kikun jublay. Kan pli kilat ya kayo kam yo jam. Wat suwa ya ka hima ublay. Bad ya ka hok jong. Ti ya ki baro. On sa ailang tam hapi. Ka kabadon ka bol ka bapala. Kanuan raru ya ka jing syong suk syong sengan. Hagi ying ki sem jongi bat ru ha ka imlang sa lang. Ka ka betut kabadon ka bol ka bapala ka bantu ru sya ka risyap. Kajaka kabatukong, kajaka kabamsay so, ong isaya, kalanong balay busan dekat beningkong ong, kari klau, bat kajaka kenja, kenskoba, kari siap ru kan syat kemen, batkan pu kumutiu kulau. Don kabamla hau belai. Hau beriu, kalak balong kabamla syuk. Pila banong, kani kajing pang kajonga, mlak syuk. Mdan dawai syuk. Itu tip. Habakani ka katut. Hakidok nut ke jongi. Karonya ka kabor. Wat ya kari siap. Ban pensay so angkak tinju belai kitab Isaya. Katut ru syakani ka duriau kabayap. Kadon hakaya kata ke jingkela lani kita kabak tin faring kata ke transformation. Kadon ke jingpen kela ya kata ke duriau kabayap. Banlong ke duriau ke baim. Kidok ka. Kindon hakata. Bat kata kalong ka mission. Banwan lam ya kiwipat. Siya ka jing penim. Syanu siya ka bakani ka katut. Ka perthay ka joi. Yaw so umansi makut. Haki bangit. Ka jing kerkuru ya kiway. Syanu ka bakani ka katut. Kadon kecing benkia haka mensim. Idhot jong kaying barok kibadon kedi kejing pang haka met
mat ka men sim ong ka tin blay on pen kia yaki lapen ko bor yangi da ka bor men sim khoi baru Jisu lapen ko ya ka bor haki khon ju blay ki long yeng long sem ki batlot ki baswai ha ka jing long jing men sim ka balang kalong ka balang ka bamdai shu ka balang ka basyus a kriat ro shit ro lani ka basyu blem rai haba ka balang ka mat ni ka bor jong jing patama ka bor umen sim khut kalong ka balang ka basyit bat ka basaki o ngayo i ka wa batut bami na kalbari kalong ka jigwa ki benglarwai lada uwei pakawei ka khot jong ka balang umat ya ka wa jong ka revival unmat ya ka bor wa phala ka bakrau ka bapen khia ka baong haktin pareng ka healing force lain ka ka bor ban pen khia habang imat ya ka jong ka revival namar ka kami na ka temple ngilong ka temple ukris nilaban ong ngati ngamlong ai begitu kinlong Wei unong kren uai kini ke illustration wong haba piong bangati ngam nang but hatu pila juklin babai yeno pidon kam ban pas ya ke kisamla usamla leni kasamla lada keliki habapi ya kasamla leni habapi ju samla pidon kam ya kanunu ka jing pas ka jong pi pimdan kam kasulong hi bapi pi tenap ada habapi yok kon yok ti hatu kadan na katakan kono ka jinglong ka bang abantip Nika long hi namar ka jing ka don. Pat ka ne ka dei ka ka ba mi na ka temple ka jong blai. Ngilong ka temple ukris. Ka city ka meningkong ki korin na nang balai dekat kandui kat nyo. Pi pim tip ba pilong ka ying syong ublai. Bat bau mensim ublai syong sa hapok jong pi. Ti lada unu ru upenjot ya kata ka ying syong jong ublai. Ya tau ken ublai un sa penjot. Namar kata ka ying syong ublai. Kalong ka bakhut ka balong mapi ke ngilong ka temple ka jong umensim makut bat nak ni ka temple jong umensim kan mi kata ka ka batut ka bangin sedang banyak nak kimat sala kan poi hegi kho siu kan poi hasengkai hadu bandarong yangi nak ka bor umensim makut hatu isliang na ya kan ka hatu ngisliang na ya di ni kan syukut tangkom ni arajar arsau kelalit arajar ar kelalit ka pandemik lani ka lockdown kelalit hatu kan susah mau kemju kani ka senam arajar arsan kalau enggak jengkeli janga bat ka keli hatu ngisliang na ya kani ka bangin ya nang ni syakmat ngisa sakhat we benai tam siteng banyak kini kesem arjar arbusan suk kibatkan buat kibas liang ya kahok nabaan pendap yaki pada apa penkut ya kini kekubur ngak kuat ban pulih nak kitin jong blai nak kitab Isaya kalau nombor sau dekat balai nabangan the hau ta ubas liang buat ki wadu hak kendau berkiang dan the yo lau mensim halo sembai jong me buat ya la ka jingkerku halo ki kun ki ksiu jong me kata kalong ka jingkular ka jong blai boong kan the ya ko hau tau wasliang ai bangin sliang ya ka bor sim bakut baka jing kristan jengi kanum kot tang hakamat sola dai ai baka jing jengi kumki kristan kalong ka jing ka benang kiu na ka wei ka kedan syakwipat kum baka sngi kami na kami ngi kam sakut sak tang haka jingmi jongka hari ka yeng hado baka nayo ya ka jing tingsan ka bakrau ka bakalong ka jing kerku yo breu bod umrat ba di jing thung jing te baro ai baling ba jong ni ka kubur inyo ban man ya ka ni ka bor ka baphala ki ki bapen khia ka bami na ka temple ka jong blai na ka ta ka burom ju amen
To boleh unkerku ya kenika jing syakri jongi ke bangilayo hakani ke nopa isngi. Badingin mi ning ni ringkat bad ke jing kerku ke bakan sai ke jong boleh. Badingin penuai no yang ni ke jing seng. Da ke jing ruai ke ba arspa nyau pukendai. Arspa nyau kendai ke badan ba ke tukak kharas. Ka jing long ke ba im. Penlong yang atrai udiang bala. Ban kleng harut ki ki wa babha. Ban pur ki thit ban sei ki slab im. Ban sei luso uso batrai mensim. Hadin la dek ruai kini jerwai. Kan kerpat ya itmen san PS khanior. Bisawan bu jing ruai lingkot. Baru ban penuai ke jing seng da ke jing kerku penuai. Ke jing ruai ke ba arspa nyepu kendai. Donya duai. Boleh bokpa jungi bahabeneng ngangu ye metrai be ye namta ke jendon rangkat ke jomela mengi lembaga ke jing syakri ke jungi ke negapor
Aingu kam tam matrai ba melakar khu ngil ba kaktin ke ba im ke jome ya ke bingil yo sngo ke ke polam ba ushakri jome ker khu yung no sumbai jong kaktin ke ba im ke jome unyo chaka ke do no jongi ba bangye nginang san nginang roi ke jinglong ke jing im ke jaman sem na ko ke por shwe pan mau yo jong ushakri trai menang long rangkat ba dung ne lam menang kersan bor yu trai menang la trai jisu bi ya ke ban ya shakri me Khamta man yai penbenai khubor jong jipne mai ke jome haki benta baro ke bame me trabi me ai kalatiu orang kat begini ke jing syakri jong i bhagane ko por trabi ke bangi samino na ke yeng ke begentang ke jome ke na ko por pelajing i de ke jingker khu ke beken sai ke jome trai ru bag jing ai ke badap yang badap kerhai ke jong trai no penem be i jong Jesus Christ ke jing ba pala mayan ke jong blai ku pana bom jukot lamba ke jeslok ke papen syaj bor ke papen thamai bor ke jong ben sem khoj ini ke jingker khu jong ke lai ho wei blai ba emba ba shisha ken shong rakat bingi wei pi wei ke badon ke ke por orang kat begitu baro ke mani ke besyakri me ke ri be kelang satla ke pertai narum ta sedu ke bom ju kodro amen